Ya U Blei fi baro ake kerteng ke batiang baga badan bortam ke U Trai jingi Jisu Kristus balong unang penem jong ke pertai ubalong em jigi siem ubalong U Trai jigi Trai barus em jong ke jingsuk ubaga jingshai kalong haga terpeng ke ju Jingïaleh biang syaka ketien ke U Trai nakam da jong fi baro ke ba angnut ban yo sngo ya ke ketien ke U Blei ke jialap ke jikai ke Jingpynpaw naga ketien ke U Blei kini ke nongrim ke ketien U Blei ke syarak jong ke Jingïathuhlypa ke syarak hapreng ke perthei ke badum wa Pastor Petrus yaitu bangidan ini ke ketien U Blei ke balong kum ke syarak hapreng jong ke jaga ke badum ban Pynïasnoh ban Pynïasnoh ya ke por ke bangabar fingidan syabane ke ketien U Blei ngidan hapreng ke ngidan hapreng ke Jingpynpaw naga darang ini sengap ya ke ketien U Trai Hakani ke kelamat kini ke por ke pamata kat hak jaga ke babiran ban singap ya ke tinggal kuah bani lek ni ke simenta biang ini keren bani ke kitab jong Daniel hakani ke bashipo kadwe kadar ngalai keren hak ke por ya kata ke Jingïaleh hak singi ke bakadu ke Jingïaleh ke basedang negong nak kata ke perthai ke bakinja mensiam bar ke bapau pen ringkeu hakani ke perthai ke bangila bani ngalai be keren kita kitab Daniel nang ke bashipo bar hakani ke Jingïohipaw ke jong Daniel bashipo Daniel larung se ke jerwasha jingit kabar puisngi bat hagata ke jinwai hapreng juga ta ke jinwai sha jingit kabar puisngi U Blei ulawan ban Pynïasnoh hau Daniel ya gani ke Jingïaleh ka bakrau ka badan ha ke perthai ka bakin mersiam ka sedang ban pau pat nadu ke por jong Daniel bar ter hadu ke por jongi menta bat haju du jong ke por ka bakut ka kitab Daniel sipo lenong ka lamphang ya ke jingja kabajah ka perti mesti ke bahasa Banbha ka perthai bagade ka lampang lam khmat bagale nong ka bakhatwei kong ka tien U Trai kumne kani ke Jingïaleh ka bakrau kani ke Jingïaleh ke sigi bakhadu ka ba Daniel yi la Pynïasnoh ha ka kitab jong Daniel no ba khatwei ngan puli ka khotba ningkong ter ko ni tinga ha ka sem ka beningkong jong Darius unong mit ngalayeng ban Pynïasnoh ban Pynïasnoh uni balami pau hau Daniel ubrio beran ke ji ku mukhunu brio wanga kasem ke beningkong jong Darius unong mit ngalayeng ban Pynïasnoh ban Pynïasnoh kadon kata ke back up ke jingkershan ke jong U Blei ke hima ka to ke por ke jong Darius ban penan kam yu na kam ta ke jingtmu ba ka plan jong U Blei to ke por nandau agar khot ka ba ar ter ka bin sngap ni aba namangin kreni ke Jingïaleh ka bakra bangir sia poi syakani ke Jingïaleh ka bakra ka U Blei upen I hau Daniel ya kata ke Jingjynjar Bah ka bangi jia keren ba hangri sia hatungi la dan ke Jingjynjar Bah ningim pat dan ke Jingjynjar Bah ban Pynïasnoh ban Pynïasnoh ya kata ngidan ban pulian ne ke ketien ke jong U Blei naga dara ko apin singap bini apa ke Jingïaleh ka benengkong ka bau I U Daniel hakani ke Jingïohipaw kani ke Jingïaleh ka bakrau ka Bala Pynïasnoh na basipor ka benengkong hakata ka perthai bagini masiam kani ke Jingïaleh hapreng juga hima Persia kisiem Persia bat ka hima Greece ka basdang ban yang rasong atau kapor haga jalam jong weu usiem barang samlau bagerdeng wa Alexander yo bangila puli haga history kongre rekhot kabar ter jodele kharwei ti mentangan Pynïasnoh me ga jingshisha hakmi salaingo susu kisiem kinmi Persia baru basau nong bakam ruspa shibuni kita baro baru man klain de spa ju un penki ya baro Persia ke ma Greece Persia ke hima Greece ke hima kabasdang ban khirasong kabasdang ban yeng haga do por haga jelam jong u Alexander nasyata Shaphang sepsngi jong kari Israel bakong ba weu sim ba dangbor un mi bat un senshar de ka jinsin ka bakrau uban le kat bauman bat andaun mi an pen kenya ke himaju bat un sasam yaka shagi sauler ka beneng hangni itu lupai ka jingmi jong usim Alexander jong ka hima Greece uban yeng yale Persia lani uban ye khunthma Persia ya ka hima ka barang don tu ka por ka hima Persia bat andaula mi on ka Bible un le kat bauman un pen kenya ka hima jong u Andawlami mo
on pen Kenya kahima gaju kahima Greece but on samya ka shiki saul air ka baneng Henry shiki kun kik siu ju lemni Katkum ka jinsar ju da ka bawla sensar namar on ratno kahima ju Henry shiki weipan na lord jingita ka jiale ka baneng kong ka bawi U Daniel haka perthai mensing ka bapa ka perthai jongka sanhima sima jingihima krabo perthai ka po kene jiale hapreng jongka hima Persia but ka hima Greece ka barang sedang yang rason ka por bangi Shem wa Alexander ula job hima Persia but ka hima ka jong Alexander kalane lakum dukum ba sausnem but ngi puli ka nir ka Jinghiohipaw ka bau yo U Daniel haka lenong ka ba kharwei khor ba ar haru ka basam maka Bible gi itu syaro anda lapan Kenya ki maju on same ki maju shik sauler ka baneng shiki khun ki seju ngisham hadin ka jingyap ka jung Alexander ko mena la phariai ka hima kani ka hima Greece shiki sangut kinong yalam sangut kirang ba sipai jong uni u Alexander wain pen jiki kurteng Ptolemy Seleucus nanda Lysimachus berkesander Katar ka ki puri ha history ye gane barka iba jang isham lapani ha Daniel sakoi ba jele ka baar ka jele apreng kisiem ki ba shate bat kisiem ki ba na shate nado ka khot ka ba san do arpho kanir ka history ka ba jalan ka ba jorong ba ka ba kunthop ka snam nado ka snam laispa BC hero ka snam arspa BC kanir ka jele apreng kisiem ka ba shate Hakane record kabasan do arpo kabala ne la kumno kuma shispa snem ngene jele kising bashate bagi sing bashate sele ban puri dala dia Daniel kharwai lenong record kabasan hado kaba arpo kani ke jele apreng ngene kisiem kiba hiar pateng na uti usim Ptolemy ngitip kum Ptolemy's dynasty kising bashate kabakanthub ki Egypt bagi pan barga jele apreng bagi ne kiba hiar pateng Naganewe bagi jesi ke ba nagabashati nau ne ki Seleucid dynasty kejile apa ne kini ki artli kising bashati barga bashati nganum kran jalan jirong kane kani gadana ke history ya kani ke jile ka ba ar ka bu U Daniel aka sanhima sima ka por baskoi ke jile ka balai ka bi U Daniel nishem kade nadu ka ba arfuwe do laibusan Kani ka jingmi jongwei parus na Syria bakardeng Antiochus ubasau balatip kum Antiochus ubasau Antiochus Epiphanes ubasau ubolong ka serngeu ka dur jong ukris lamler antitype of the antichrist udi ka dur jong ukris lamler uniula mi ban yeng persya banile persya ya ka Israel kani ka saliban puli dala dia khot ka ba arfwe hado Laibusan gumolong meneka ni dekat dur jong ukris lamler. Ulong ke dur jong ukris lamler. Sibenta nak ike bon sependep ukris lamler. Lada pendep dauni Antiochus ulong ke sernio. Barangin sedang ia polisi sugar diga bam. Semutna kene diga jele kabalai ke U Daniel. Barka jele ke basaupan kadika jele hakapor ke jingsensar jong ukris lamler. Kaba sedang nado ke dekat kaba life real hadu kaba sabusan ju kitab Daniel karwilenong. Antiochus Epiphanes subasau uja naga ji bat kani ka kinria naus nauni Antiochus subasau sha uni unong sosial adu ka perdai uba ka perdai kersan ngejia keren ke bedeu Krislam ler. Kerkhot ka balai penriu ter komne. Baru tahu unne kat bauman. Bat un pen kentiu yelade. Bat un pen krau yelade halor ki balai baro. Bat un kren ye ki kiru ki ba pla persya U Blei ki Blei. Bat un man bha uniu. Unong sosial adu ka pertai. Hadu bala pendep ya kata ka jing bitar. Namar ya kata ka bala temu an pendep ken. Ka pertai minta kala Kapertai mentala asna rensan. Kirukom terekam na pertai la penkre andang sedong. Ya kapertai la asna rensan nakam daga juan mi jongni unong sosial adu kapertai. Bagan sabui ka po kan kan balai fri terekan sami. Un sami unong sosial
usia mu ban le kat bauman un pen kintiwi la dia ba dan pen khra la dia hol ki blai baro un sa pelong blai la dia ba un kreni ki ba pela persya U Blei ba un man ba hadu lan un man ba hadu bala pendep ya kata gajing bitar karat gajing bitar gajing U Blei kana poi kata kapor jong gajing the gajing Blei gajing bitar ka perthai namaria kata ka bala tumun pendep lemni onum setnyawi ki Blei ki paju lemni ka jingkir pat ki kenthai lemni onum nyaw yununu Blei unum nyaw yununu Blei namar un pen kraw yala di halor baro ngim padi imanta ka perti ban mi kum nong sio ban pen kraw ban ra ala di halor jigi Blei baro ban pa ban maneyu ban ka ki ban maneyu ban krai khali ngim padi henry ha ka jaga ju un buram yek U Blei thma bar U Blei ba ki paju kim shimle itu un buram da kaksiar ga rupa ri mau ko do bar ki bitnat ba un yale ki ko ba scam da ka bor U Blei nong wei ba unu bangu yu un pen kraw ya go buram ju uni nong sisala do man sami unu ban ngo yu ban pledge allegiance badu un pen kraw ya ka buram ju kamut un ra ya ka nam ka kerdan ge ju un bahakam un bu ya ki ban sensar holo ki babon un bahakam ba unia benta ya kari ban long kanong unia benta un pia ai ke perthai mesen syahar to sia to ke betu ke ba kula ban ye trelang badu ba hakapor juga bakut ska hapor juga bakut hakabakut juga sinsar ju ong ka bible usim na syati un satur syu ngim tip tikana we usim syati baru usim na syati un sawani ale ayu kum kal lang thari daka kalia pom bar ki sipai songkulai bat bun kiling ya pom ru kinan rong hapo kategori bat kin tablop bat unia lingba kin tablop kategori hari kata unle kumno par uni unong sisalado un rong hapo kategori ka badan buram ru ka bakaren kiri Israel bat ki babun kiri on penkelan henry ya kini on pelat ne ka ketiju ke Edom ke Moab bat ki rangba ne ki kun aman kini ka bakaren kini kiri kiri Jordan bikwi par ka jaga nanda un kneno elagakti halo kita kiri bat kari Egypt kanami olaj henry un yobor halor ke jingken show ke rupa halor ke bro ke bakodor ke Egypt juga Libya juga Ethiopia kin buat you henry ke jing banana mingi kanon ke jing banana mingi bat ke jing banana shate kin pen kuslayu ke jing banana mingi bat na shate kin pen kuslayu nunong sisalado bat un mi no ke jing petar bakra ban penjot an pendu khoj iki babon baun share ki dara kayeng jua pereng ka duriau bau tolom bakentang badan buram kapakeren di Israel penban un poi shiga bakuju bat amdan don anamdan ban ya rap yo kanir ke jele ka basau ka bu Daniel ka bu iya ka perdi mersi ka bapau ka basapau na ka perthai bagata ga dei ka jele ha ka por ka Jisu saju ka samler barsagoi ka basan ka jele ka bu i U Daniel kadai ke Jingjynjar Bah ke Great Revolution sibantan kadai ke bentaro jangan ke Jisu syau kristal meri hakalo nang bakharan nga ka besngap benia ba ka besngap benia ba lo nang bakharar ko ne tia kata ka por jang kata sngi ke bakot un yeng Michael uni angel bala bah ka kam ka bekerpang yu bala thung ka kam bekerpang bala thung yu uni Michael kalong banyada kerpang ye ke Jebr Israel bauni uma engel Michael utau rang ba bakra un yeng nakam da ki khun ki breu jome ka bamot nam da ki chiu hapreng jong ka Jingjynjar Bah ka jele ka basan ka bakhadu ka jele ha ka por jong ka Jingjynjar Bah kani ka spiritual conflict ka jele ka bakrimasiam ka bapa par ha ka perthai ha ka political conflict ka jele ka sanima sima ka jele athma ka je khun ka perthai bakanir ka jele ka ban ka epicenter ka ban sedang nangtai na Middle East na preng mingi perthai negeri Israel baka Bible kong kumno utaw angel bakra uba yeng nam da ki khon ki priyo jome bat kalong ka por ka ba jinjar kat kata mshimla don shu ka blalong ka jeben rio haro ka por ba ka por an pen emi ki priyo jome ya kat uban shem balatho akata ka kitab kani gari ka Jingjynjar Bah kaban saja ka perthai ki binong shokslong ki prabengai ki shakri ki jong balai ka balang gersan ngaka barang ngimpat don na kaniga por jong ka Jingjynjar Bah ngimpat don na kaniga Jingjynjar Bah balai ngong ngimpat don ka Jingjynjar Bah kaniga kitab Daniel sengaba don kiba let shikaktin U Blei kreni ki kitab Jingpynpaw ka kitab Jingpynpaw la rapin ban nyo ka
Larang bakala karon do saus pa saus ligi dekat. Saus pa saus ligi dekat kita Jingpynpaw. But arspa prapotuli na kini dekat. Kini kiberon Jingpynasnoh but nak kajutang kabarim kamtam nak kitab kini Ïoannis but kamtam kidon ke Jingpynasnoh bagi kitab Daniel. Nak kata kata ular kadai ban suatu kitab Jingpynpaw. Ngihap ban suatu shua ya ki Old Testament prophets. Kini Ïoannis jaga Testament kabarim. Mla ban shubatai nang ne bengila dan kata kayom ngila dan takapor. Klaim dah suatu ya katai. Ika Jingïaleh jong Jeremiah jong Ezekiel jong Zechariah ke jong Daniel barkiwe pa kini Ïoannis ke Ïoannis Shaphang diksi ke bakado kamtam ke jong Daniel. Nuksa kum kini mengirim da ke jile ke bakrau ke bau angel Michael un sawan ban hiar ban yang ban yadai ke jebri ba uang hani Daniel bagan lo ke por ke ba jinjar. Kini ke por ke ba jinjar. Ni sem kini sakit kitab Jingpynpaw lo bakara nginyo clue banyo jingshai ban snoto haki kitab Jingpynpaw lo bakharbe gitu spanga brio bo yak jakor ka brio ngani ka kreni ke jebri Israel ka brio ka bakha khun shenrang uni khun shenrang balakha ka kreni Mesaya ublami naga jebri Israel Mesaya ublami naga jebri Israel karon ka jingpun ka jingap juga jebri Israel ka jingwan jo Mesaya ki duai ki ab kermelo nu Mesaya unwan khamta ma ka por ki ban be ka sarkar ro hari ka ta Mesaya ulami naga jebri Israel Bat ngisem uyak jakor soitan umur ban ngut yunu Mesaya upanan kami Herod agak togapor ubadai ubaha apa juga sarkar Rom ban peniap khulung Jisu harengi syamuni Jisu khot basan khatarsan Jingpynpaw ti kala khai kun serang uban sasensyar kiken jaman rio di sesana balarong no artet itu khulung jongka U Blei baca kaket Jisu hadula pendap ika mesya ke history lingkot hangnya lara Shaphang udan mentah kakti kaman U Blei Barang ta adalah kiu Jisu Shaphang kasedang kaya jong kabalang kersan. Kasedang kaya jong kabalang kersan. Bagar kor keban riu kari kaba 4 pendep setia. Bagar tega beriu kala pet syakari khalau. Haka bagaron ke jaka kabala kre U Blei kanang bahang ta kan yo besar ya ke syihajat arspa henry bosi kani kaba 4 orlong setia. Kampat orlong setia kani ke beriu ke keren ke jabri Israel kan orlong lanut khot basan gomne. Ni Pynïasnoh beritahu Daniel long bakharar. Tika thma kalalong happening ngani hak jaka happening hak heavenlies. Tagarang ko dan ke kathma mesti ke bajur ke singi hak jaka happening. Kathma kalalong happening. U Michael bagi angel ju kelele thma yau tau yak jakar hak ke jaka happening yau soitan. Tiu tau yak jakar ru bagi angel ju kelele thma. Henry kim shimla job lemi ke jaka jongki im shimla shemshu happening. Kamu hak ke heavenlies hak jaka happening. Tiala shop no arsut itu yak jokor bakrau soitan ka bamon yau to sentiment yo balo khot suot bari soitan uba syukor ke pertai baragawai la shop no arsut yo suka khendeu bari ki angel ju la shop no arsut lembaru soitan baka kenun ji angel ki bala ye le persya U Blei ki bakalalong ki suot ki men simbaman la shop na ke jaga beneng kadiga 4 simlaja on sa shop iki kan seron ka thma ke jaga beneng wa angel mai khairun Ïoannis yu yak jagor sudan ke jaga beneng ubarong CM ka sun bansa shop yu usin ke perthai menta ka balang kersan mengingi rangile athma ngele ka athma mdei ba ke jebin rio mdei ke nong sunshar ka athma ji kam de ka do ba ka snam ke ke minsimam man ha ke jaga beneng ong ka sidiki abazas relo nong shipo terter ngirangile athma hare berde de ka kerteng Jisu de ka snam Jisu de ka tien U Blei ban pen khlem ke minsimam man ke jaga beneng ke ba tre ka me perthai Bahkan sapoi kapor hang ne wangal Michael sayar ke haga jaga beneng hang tei ursile athma bo soitan haga jaga beneng bo soitan sa shop shaka berthai on the last shop yau soitan shade ke berthai singap kong ka Bible kumno kerkhar bakharar naba kumta ye kemen ko ki beneng bar ki basyong ki kordit de ka khendeu bar ka duriau naba tok soi ulali her shapi udan ka jingbitar ka bakrau naba bo tip bo udan sedang kendiat ka por soi kanu kata ka por lies name shiteng kerkhar bakhalai timen mau tau yak jakar ulayo I bala shop arsut yu shaka khendeu ula be benya kata ka brio ka bala khakun serang ke kata ka brio ba khakun serang ka jabir Israel nakas naga jabir serumi Mesaya unong panem tiala ai ka hakata ka brio artli ki thamnyang jong ka pukni ka bakrau ya ka bakan yo herno shakari khlau shaka jaka jong ka bakan yo besai ka shia kamot shisnem bat kia kamot arsnem bat shiteng ya kamot shiteng snem nau tau besen
kababot lais nem shiteng Pynïasnoh bagar khot kaban reu syajat arspa nrebusni lais nem shiteng uyak jakor soitan un job umay khelang ti baki angel juan shop seperti andala shop un penkop bor yo Kristal meliar barkan sedang ke siap penstom kabajur ya kajat benri Israel kan sedang bagi Pynïasnoh ya kini bagi gospel jong Mathaïos ngap benia bagi repuli Bible ke gospel jong Mathaïos Jisu Christ kini ketika decisive event ketika prophetic ketika decisive prophetic event kata ke Jingïathuhlypa ke ban pen ban pen ke pertai ya ke por jong ke Jingjynjar Bah kong ke kitab Gospel Mathaïos menong kalau nong kabak arbusaur khot kabak kharsan namar kata on the penyo kata ke jing ijli kabak pendo abomination of desolation ka jing kambelai jong Krislam layar uba pen leri bodu U Blei baru pa ban mane ula ra leri ke kitab Daniel halor ki Blei baro ban mane yu kat ki ban mane yu on kraikli on penyap anda penyu kata ke ijili bapendu bala ong spang jaga do Daniel itu lupa baka yang ka jaga ka bakho jar ba pelu dah sngap anda kumta kita ki bahaju dia kini pet na yap no sigilum ka judia hang ne keriga ka bangitip mentakum ha ka baga ka pertai ka tip mentakum ka West Bank ka judi keriga judia Samaria mensua Jisu ong ki bahaju dia nama balai ki don ki jiu menta ki basa hajudia Samaria menta Jisu ong anda kan dege jingteli bapendo kan ja umaham nongkong ki ju ke basta hajudia onda kumta ke bahajudia kini pet yap no sigilom jar baran halor yeng wan aibon sim ai ru na yengju jar baling kha wan aibon keladian pat ban sim ya ke jankop jongo han recorded ketika bapun khon ki ba aibon nya ke singi han rai pindwai ba ke pet yap jongpi kanam long mentang lemne ki sabaton so Jisu kren ki ju lemne sabaton naba kum hangta ka kordit ba kan long kat kaba 4 simlalong nadu menang long ke pertai hadu menta lemni kanam long shu telem da pendukut no itu kisngi kanam la ko irgado henry nakamenta itu bala jit an pendukut no ya gitu kisngi ngako ban wan Pynïasnoh lang kini Daniel kharalanong thaben kong umay ngel angel mai kher unia yeng ubayam digi bridge sehar bani le thama Jingpynpaw ba kharar ko banyo ter hang tu wangel mai khewi le thma wiak jogor baneng la shop wiak jogor si pertai soitan boni wiak jogor jayu unrung hauni Krislam ler bau Krislam ler un kamblei yelade bat uphaban mani bat kat kibam mani satyayu on pha khrai khri kan sedang ke Jingjynjar Bah nangta baneng kong hari Israel bagi jiu kini ibau niu ba kibil di masaya pan manu kamblei lede kimla ban priang terawang pini kane ki bahaju dia ken patiap hangta kan long ka kordit ba ka bampat julong nadu menang long ke pertai harumata kanam long lemda pendukut na gidi si kanam la ka wir ka do kata ke Jingjynjar Bah ka long syajat arspa ribusni kade sia kia siteng ya sia ka masisnem kia ka marasnem siteng ya ka masiteng sam laisnem siteng ba kita ke por wang Jisu lemda pendukut na ta kanam la ka do ngila ka ban lumpen kot ya ke bangila ya keren kitab Daniel ka jele ka bakhra ka bu Daniel ka thama men sim ha ka jaga beneng ka jele ka beneng kong ka bu Daniel ka jele apreng ki juga hima Persia but Alexander the Great Alexander bakhra ka bangila puli kitab Daniel lenong ka bakharwei ka dekhot kitab Daniel lenong ka bam ka lenong ka bakharwei ka ka ar haru ka basau ka jele apreng ki sim Persia but Alexander ka balane la kumdo sausnem nanda nadu kejele kabar kejele apren kisi ke bashati apren kisim ke bahar pateng nam mogen ki Ptolemy's dynasty bar Seleucid dynasty si bashati kabalane adu kumba nadu khabasan adu arpho kabalane kumba shispa snemi ke kejele kisim bashati kini kabala dep orlong nanda sagabalai kejele thma jung sim Antiochus Epiphanes subasau Joga hima Assyria ke por Persia ke Israel la dor khod ba arfwe do la busan ba sibenta na kani la pendep dauni Antiochus Epiphanes ba sibenta ka sura ke pendep jung Krislam ler na mauni udi ke seri jung Krislam ler na dor khod arfwe do busan ba ke jele ke basau ke jele ha ke por ke jisin jung Krislam ler na do ke khod ka ba life rio hadu ka basau pau san Antiochus Epiphanes basau ja no umi Krislam layar hangne nilai keren
menne ba kecile ka basan kerja jele akapor jong ke Jingjynjar Bah ka basadang na kate ke perthai ba kini mesiem ke jele apreng Michael angile da thama na breng persya eu Lucifer us Satan us im ka sun Bala shop you shepherd hai ba urung hau kurs lama eu kurs amleu kamblei bananta kan sedang ke disap penisitom yegi jiu kan sedang ke Jingjynjar Bah ngala Pynïasnoh Daniel khadar Jingpynpaw lonong ke ba khadar khat nyau ter nanda ngala Pynïasnoh abar ke gospel ju Mathaïos arusal lonong khat ke ba khatsan ter ke Jingjynjar Bah ngakaban penkot ke si Daniel hadimu yu ke ke jitu paw namu la khandai phos namarta palat ke karta ju ulat tolot maha ka ke jipaw hakapaw ladap hakapaw dang dan jiru saja arbisngi ukaibu angel U Trai wan mi pahu ongkum ne Daniel musipau khat bakat pra khat khandai anda kumta ubaga jingi kum ubriu lakta anga ulapen khlanya nga wang ami ubriu bala to wat shepting hani ini ke jingele ka bakra wang wat shepting tolong ke jingsuk eme tolong khlan shisha tolong khlan tiana ula kren hanga lapen khlanya nga bangalo ong tu kunra jinga un kren hanga naman bala pen khlanya nga hangni uniu ba ke jingi kum khunu briu dan ke bengai bodu Jisu wan I men see me Daniel wang long ke jingsuk eme wat shepting long khlan Tia anda ula keren hanga lapen klan nga bangal ong tu kunra jinga un keren nama lapen klan nga hapreng singi ke bakhado hapreng jing shepting ke jing ere musim U Trai wat shepting long slur long klan long ga jing sok kumba uniu ba ga kum khunu bre wan I musim slur pen klan yau dania long ga jing sok long klan wat shepting wat musim hapreng ke jingja pen klan le ke bakene musim eme ke jinwai ke jimani ke jiro te yele dia how try bagabar kay U Blei wang hau Daniel ba khadar khod ka baar agar khod ka balai Daniel khadar ka balai bar kita ke bastat kinting sanno kum ka jingshai hasit beneng bar kita ke penkala sibun se ka hokum ki keluar junom la junom henry mami ko Daniel tap ikitien pendai lahai ke kitab hadu ka por juga bakut bat kenlong ki bania pet shani bat shatai baga jintip kan roi wang sili ke kitab pendai lahai kene tak ada kepor juga bakut hak kitab Jingpynpaw man U Blei peni dah how Ïoannis par wang wajib pendai laha nama wajib pendai laha maka kepor kala ajan bat ngi be em maka kepor jong gajing pelit perda gajing senang pendap gajing nang pendap ya gajilu pa juga Bible wang Daniel wang U Blei bat ki bastat kenting shan kum gajing shai hasahit beneng bagi kita penkala sibon juga hokum ki keluar junom la junom baga baar U Trai ko inge benengkong long klan long slow worship tiang kabaar long ki bastat Kibastat ubastat ong ka Bible upengat ikimensiam long kibastat long ginong job mensim di kesi bamenta kibi ba kum no piai om kum kibri kibastat hari gong kibastat ka basiu spa e ka por na ba kini kisingi kibasneo walong pi kibabi indre ka Shaphang ka e ka man jong U Trai apne kisingi kibasneo walong pi kibabi long ka Shaphang ka e ka man jong U Trai kibasneo ya kun kibri kibastat tip ika kapor ke sama yang kisi ke bakhadu mdishu kapor ban yale kaim mdishu kapor ban shrut ban brut prabenget mdishu ban yale thma dagak tin jubali wat prabenget mdishu ban yakreukti ban yakno gari kapor ban nong gibri wastat ban nang ban pendan kam yakene kapor nama ke wastat kinting shan kum ka jingshai hasit beneng U Trai go permi ye ke restat ke jungen ke singi ke bakhadu ke ban ting shan kum ki khlur hasit beneng ban ke ban penkelai ke bun syakahok nama ka Bible kong ubriu ubastat ongge kitab Proverb upengat sibun ki mensim ki beri ke bastat ki nong job mensim ki beri ke bastat ki batip ya kapor ke samai ke ayam ke ya ke jong U Blei ke kitab Proverb kharwil nong ke khot ke balai pho gong uswa jung bahok ulong ke udien ke jingim bauta ubastat upengat ya ki mensim nang ta Daniel kharwil nong kong ke Bible ke khot ke balai pulai kong kumno bar kita ke bastat apreng jo kita ki priu kin hikai ya sibun Kibastat apreng juki priu kin hikai shibon ndei bekin hikai kanu jukin hikai ya gaktien ke jong U Blei u Petras wong komne shiti ba ar Petras bala ha bakren pangisi ba khaddo wong komne snga ba kanir ke jimaham shiti ba ar Petras luno balai wong luno balai gar khol ke bakar santer tem tu phinyau ke ta gajiya sha aslam U Trai jungi bagalong ke Jingpynpaw kumbo Paul u prabanget be jungi ulat kho api katkum ke jingstat ke balai u pobrong ke jingstat u tho katkum ke jingstat balai u nang ta kumba hakita ke sithi ju baro habau kren spang kini ki eke ru ko spang sikado hakaba don na ki eke ki ba e aban smotho wal u Petros u e aban smotho ye ke jing tho u Paul spang ki end times ki last days sikado hakaba don ki eke ru ki ba e aban smotho ya ki ba kita ki bam nang bar ki bam ne ki penkelan ya kini ke tu lupa Paul ki bam nang ki bam smotho kinang penkelan
pumbakilale ikiwi pat ki jingtho ya gaban penjot no ialadi don kibanang penkelan ya Jingïaleh juga Bible kali gaban mensang ngin penjot ialadi ngin penjot yo palang jong utrai ngin nang penkelumar ngakabarong isimtangi dan kami ke Jingstart Blei ngadon kami ke Jingstart Blei ngiginong syarai gibring dan kami ke Jingstart Blei ngangamla Banbha Tailot ngimla Banbha Tailot Wat kini tu lupa jumlah boleh pun iu ni kendia utai kendia kim dan lut kerja kerja sengau dalam dan menolong expert ik Bible privacy ini tu pi dan expert kibasar kini hikai sebenarnya long kibasar panjing start no boleh hari kisi kebakat do kapan kau U Blei I mean simu Daniel long klein long show worshiping Daniel kabar orang pai kibasar kini hikai kisibun long kibasar kisi bakat do nang tahu U Blei orang yu Daniel karala nong kerhot kabah khalai wong Henry tu yai let mami haru kabakut namar meni yok song thai men yo yang halaga benta kamu men sayo halaga bainong Daniel haga bakut jadi tegesi mami Daniel yai le halaga bakut continue move on press on na kabanong khot iki bangai baro ka balang gersan kedi ga por ban press on kedi ga por ban move on ban be sepersya kadak saka jing khot ka basaning ga jong utrai nang ya Shaphang Daniel nang pendep iki kam men yo halaga bainong Wat ku slide dan nang ya Shaphang kani on sependap aki singi jong kata ka jing roy jigilat patai ko bojing tip ka technology explosion ka jing roy jigilat jing tip ka jing increase your knowledge ngiem gi singi ba ka jing tip ka jing sar kadang roy mare ser ka tata batungin shim yiki kabur bangin ya Shaphang do ban shekri utrai ban pendap ka jing hot U Blei hani ki siga ba khado na kare ni ko khpon kitab Daniel ka bari ba ka Jingjynjar Bah ka santali ka jele ka ba Daniel Kamdam ke Ïoannis aga por juga Jingjynjar Bah ya ka bangangal sa tu ngimpar rung sa Jingjynjar Bah ngimpar rung sa ngila kren ka Bible ngai pisung tu ngimpar iba usaitan un hap na baneng seperti ngelong ngimpar simla mau so usaitan dang sim ka sun udang kontrol lagi tarang mentak ngasul tu ikane kami bang sun ta ka perthi mesim ka thma ka bajur Katma masih keberjur orang kerja kapaneng, ngapan penjur kerja doai, kamte kedua kasnam. Usai tu orang kapan keluar ni kepertai, ukapan penorlong nak New World Order ni Xcentered ban sensar. Kan sapoi kepor, kan sedang katma kapaneng. Angel Michael sa shop you, unsa rung hukur salmayar, unsa kamblay. Ngimpat doan hang takapor, mentang na iban penklaim penslori lede, tay lede, long sure, U Trai, long gibi bastan. Panjing start no Blei, mendai jing start pertai jing start Blei, ke jing start Katkum kaktian juga kan perstart kita U Blei, pasagawai pendep ika jing hot jing U Trai, yala banyalap gospel yala apply kita jing U Trai, im nanta U Trai Jisu, Blei Kyrkhu di kapor, nanta kaporan Blei kan tuai, nanta jungi pi baro, try nga aingu di kapor nga banya keren kaktian jame, umen simu go U Trai go try, a Blei jungai kibri basngap timen ai jing shai mensim kita Daniel kadwi kada bangal keren ngabla Pynïasnoh, shagas Mathaïos arbusaw Xcentered ka kita Jingpynpaw no bakada, ai ka jingshai sung thu kibri baro haka riji bingen lek ban puli ka Bible in-depth study haka jingshai ju mesibu ngin sung thu ye ka por ka ayom ka bangi don go try trade mesibu ki ka Bible ka rijungi ni ke bakra thmai ka ban jano haka ri ka nong ba ji si ka bakado swaga juan jme pa trade ka jintre ka bathmai haka kardeng Jesus Christ nga dwai nga pan ki baro batu try unda Kyrkhu ye phi try unda sumar ye phi unda tingsanyo ka khamat alo jpi unda lei snei halo jompi utrai unda kentio ka khamat alo jpi unda ru ka jingsuk ye phi amen.